Ka lympung ïalehkai First Wailadmiki Veterans Knockout Football Tournament ba la pynïaid da ka NPP 2 Jowai Block ka la sdang ha ka 7 tarik Ïaïong ha madan Jrisaleiñ, Chutwakhu, Jowai. Ïa kane ka lympung la plie da u District President bad nominated MDC JHADC Ma Oktomewat Lamin. La don 18 tylli ki kynhun ba wan ïashim bynta. Ha ka sngi sdang ka jingïalehkai ka la long hapdeng ka Mukhla bad Niriang, ha kaba ka Mukhla ka la jop da 5 la 1 gol. Kam u District President wa peit wa ïoh ïa ka district hapoh yong ka West Jaintia Hills baroh kawei. Sngewkmen o ha wa ïoh o ïa kane ka lad ko emlang chirup o phi heini wa man ka u kongsan na ka bynta yong kane ka tournament ko pynman. Ho pyrkhat o ka u District President ho peit wa ïoh ïa ki san tylli ki district, san tylli ki block ko em hapoh yong ka district yong i. Pynman ka nga u ong o khublei chibun Jowai Block na ka bynta ka wa phi ym ju mylliñ phi wa buh ïa ki activities kiwa pher wa pher hapoh yong ka constituency ki yong phi. Lada pyrkhat i na ka liang yong ka party ha ka jingïatoh wa kine ki tournaments kiwa run i kamni, sñiaw u ong wa ka Jowai Block ka pyn ha kine ki snem ne ki bnai ba dang dep i chadien ki activities kiwa bun bha dep leh phi na ka bynta ki ïa u ong heini chi kyntien to da cover lut i waroh ki activities na ka bynta ka jingemkam yong ki nongchong chnong ha ka constituency. Ko pynkyit chuh chuh i la han pia hei thik hei pyrkhat yong ka Jowai Block ha ka wa u local MLA em nga ïa ka jingthmu ym toh dukat ïa ka wi tuan hynrei pyrchang u pynñiar ïa kata ka rukom pynïajan i ki leh se kani ka veterans football wa ïoh i wi chim bynta. Nga ngai ajan lyngba yong kani ka tournament ko buh i ko man ka chi bynta ïa ka wa kam ki nongchong chnong tu em hapoh yong ka 2 Jowai constituency ïoh i ka la ko i chim bynta lang i. Lada pyrkhat i la ong i o wa organize ïa kani da ka party NPP lane da local MLA u yong i wa man u MLA yong ka party ski yong i. Sngewkmen o wa u khana i phi heini wa u ïoh wa i kam ka party i mem peit i ïa ka i ki kata ko ong jingsngew party na namar lada ong i te te mut ka Jowai Block to bun kam phi ha ka wa lai chna unit, u lai wai unit lane ki wi tuan. Hynrei mar shen dep ka kam ïa ka wa ki nongchong chnong yong ka Jowai constituency da i ki ka responsibility ka jingkitkhlieh hi i ym toh dukat MLA u chim ïa kani ka bynta u chim u ka bynta ha ka bun wanrah u i ka development ka pher u pher hapoh yong ka constituency ki yong i. Hynrei wa pynkmen jong choi i wa kam ka unit napoh yong ka Jowai Block i em ryngkat phi chirup u wa organize ïa ki program ki wa pher wa pher. Lyngba yong kani ka por wa i ïoh i chim bynta kamni ba ym ïoh u kylli ïa u president yong ka Jowai Block i tu ka on tylli ma ki team 18 tylli ki team yong ki veterans ki yong i. Pynkyit pynkmen ïa mynsiem na jan wa kani ka madan ko i ïeng heini ko man ka madan ko nyngkong ko wanrah ïa ka jingïaleh football hapoh yong ka 2 Jowai constituency ko i kani da lai ba i stadium cheta. Hynrei nga ngai ajan lyngba yong kani ka por ko ïoh i chim bynta heini la flash up ko ïa ka memories yong kani ka veterans ki yong i ko dam em na pat di yong ki ko da ju i chim bynta ha kani ka madan. Ka ïuh kit bok kit wiang o ïa waroh 18 tylli ki team. I wa ka jingïachim bynta yong i u man ka jingïachim bynta naduh mynsiem ym toh dukat wa u ïaleh wa u jop lane wan i wan hynrei u man ka friendly match yong i ka jingïatipmit yong i para nongchong chnong ko em hapoh yong ka constituency. Da kit bok kit wiang ïa phi ki team waroh kyrpang leh kini ki team ki ar tylli ki team ko man ki team ko wai ïa kani ka tournament. Kata toh ka Mukhla wa ka Nuriang. Kit bok kit wiang ïa phi pyn ar tylli ki team i wa i wan i wan wa i wi leh heini toh na ka bynta ko mani ko ju ïa jani ko i tipmit i hei ju i por la ko pynïoh i wa man ka nuksa ka namuna ïa ki wi tuan ki diah khian ko daw follow ïa ka sportsmanship ko em ha phi kam ki veterans. Da mam kyntien de wi de ar ong da kit bok kit wiang o ïa ka Jowai Block ko pynman ïa kani ka tournament. I wa kani ka tournament man ko lai beit lai rynti. I la wa Blai Kynrad em lang chirup i o ïa ka kam sdang i o ïa ka pynkut ïa kani ka tournament ko man ka tournament ko jop. Da shisien ïa jingem ryngkat yong honorable MLA yong i ma na ka bynta yong phi sñiaw ong ka district president sñiaw nguh sñiaw burom ma ïa ka jingkreh chitom ki yong phi na ka bynta ïa u pyntoh pyntni ïa ka constituency katni u than em phi ka assignment ïa ka wa peit wa ïoh phi la ïa ka state ki yong i waroh kawi. Kmen i kam ki nongthap vote ki yong phi, wow ïoh ïa katai ka jingshim khia ka jong phi, ka kam ka jong phi. E wa Blai Kynrad nang ïa e phi ka met ka phad ka chait ka khiah, kyrpang ma ïa ka mynsiem wow sngewbang e ka jingshakri kawa bha tam, wa kynsai tam na ka bynta ka jingemkam yong ka jylla ka yong i baroh kawi. Te wish you ma all the best. Wa Blai nang ïa emlang chirup wa phi, u e phi ka jingstad jingtip jingshemphang, u nang ïa chuh chuh ïa khreh na ka bynta ka jingemkam yong ka state yong i, ka district yong i, wa ka constituency ka yong i. Te ym ïoh kyntien de u ong, te e khublei sa shisien ïa ka Jowai Block na ka bynta yong kane ka por ba phi khur phi nga, te kitbok kitrwiang ïa phi la. Kam ka Jowai Block u nang ïa organize chuh chuh i ïa ki program kiwa pher wa pher, kiwa man ki flagship program yong ka Jowai, yong katu Jowai constituency na ka bynta yong ka jingemkam yong waroh kiwa chong chnong hapoh yong katu Jowai constituency.